Kubor nagaslem jong unong san Hima. Kermian Shano meta Yijing sa in ra Kongdeng Kongnah ha Prah Batskhem na ha Prah Maina pana ha Prah Lama nginra ha Prah Amla banlen ba ka Jingrwai Kongdeng Kongnah ha Prah kalala Shisha ban kringi kipat ba bikin lit ban ai ka Ilekshon yau kertang ba ka Voice of the People Party ka Pynkhih tang namar ka Jingsong tenat ban skap ka Jingrwai Prah kani ka Jingrwai ha Prah kala Pynkhih wen Shisha ki samla kamtam ha kani ka jok social media kat hadu ba baro ki ba kershan ha ki be ki sengsan perthai kila temlut ya kani ka Jingrwai habay kren bu ba Batskhem merbo obade unong ai ktien ka seng VPP ulaku ber ba ka Jingrwai ha Prah kala Pynkhih perthai Shisha ye ki pat ba ha kani ka Ilekshon MLA bala dep ula ong ru ba nalor ka VPP kala don lupai ka nongrem ka Batskhem ban iet jala ka jat ban riu kami sa ka Jingrwai kala ya rap shu ban kringi ki pat ba ban wan kershan ye ka seng VPP Kongdeng Kongnah ha Prah Batskhem na ha Prah Maina pana ha Prah Lama nginra ha Prah Shisha nei ha Prah Ro nga ro play ha Prah Ngin sang mai ha Prah Pynkhih kari ha Prah Pisim nem baga Jingrwai dok nego ban rakyat parti kejopi. Ngimla man len ba ki jajan birokrasi. Tamam beli tang jajan birokrasi ni senor isi kita diberi ni Jingrwai. Ke Jingrwai ke don la ke bentar. Henry lada ki kestorat makan ke Jingrwai ke nu dulu. Lada kamdon ke nongrim. Nganong pi kanam laban kata hadu kata. Kapan kong ke hi kita diberi kipet ya kan kipet ya ke Shisha kipet ya kita ka labelong ya ka clarity of thought ka parti ke ba ni don ka campaign ka manifesto diberi kipet ya ka tu bat ketika Jingrwai ni labelong ka at pa kan ya kata ka Jingrong jum parti ta confidence jum diberi ya ka parti ni laban len ba ka at dan ka ai ben ka don benta ka ban wan ra ya ka jing te ka wiek mo tang ba ngam la ban ong ba ka di tang la ka Jingrwai Ke don lang barok ke don matalang barok. Ngi mulai ngi kibri barok ke lengo ba mulai tampra trai pilan batai kan dia mulai kumno ku pra ula ben banyak kan lang barok ti baram nang la pra marwe ne ke don pun. Te ka wi ka long ba ha mulai ka don ni nak parti ni dan ke jingal tien nadu kesing ben ko ba gin yo ji job mola mar ke mola hi tit ni dan ke jing sania ki brio mola ba ni dan ke jing tien ya ke jing sta jun ki brio ke jing i bi jing i jai ben brio chun ka shina mola te nadu ka si ben ko ni dan ke jing ben hoi ki dan ki brio ki ba ya ba candidate chu phi kartong chu phi unwan pasao unwan balai unta tar yo men re yang jom ini juga Batskhem kebanyakan juga ke job. Jadi kayak keba wanrang tu ke job kebadan burung. Lapan ubah kepada syirkai ke job. Jadi kadai ningkong kalau ba amulai kibri kimdan option show. Kiwei kalau ba habe kipet nilai i. Jadi LPP gumur sencar kita senang. Bat kayak keba kale ya ka Shisha don bor wat pi wat ban sim ya ka jing im jong breu kem le ya ka kum ka long no ka presidia ka ba de ya de barang tu ben la fe UDP ka don benta home minister de na ka UDP te ki don benta man tu tinga ne ka ya ka jing ka men sim ki breu ka ya ka jing mo chi prakat ju breu bat den de ka ba kong san tong ka de kong pi men ka de ka nong rim ka ba ni ni ki bar ki breu ki connect dan kibri ki ya bi kanong rim ba ni yang kabangi yong ba ta kanong rim chungi kanong ba ngin yeng ben ya da na ka ben ta
ki try muluk takkan orang ke sungi but abang yang berjada ya ki try muluk jong ke jela ke sungi nimut pada bedong bagin lebin ya ki we pati jai pen ria bagin ya kubur ya kata jing ban ben ya ki nim don bata jing buat ini re ki burom ya ki baro ki jai pen ria ba ini ke jela ke sungi but ke ba ari ke long pa ini ya kata di politics but ke we ke ba ki brio pinala pe ke long pa hakum mulai ke don ka strong anti incumbency kalau ka jing persya ik sarkar na bagi kam don bor ki kam sat ki joka MDA 1 bani bar ko ngai lagi ya kata ngimla ban le te ki bri ki kwai ki jing kala bat ni ba ka mulai ke de ka constituency ka ba ai ke rusa sa ki wi bat ki constituency haga jela ke jumi haba ba kumnu ban manra ya ka jinsan syar khada ka ba khoi ka subabat ka baron ka jingir le ting semua shibone ya ki pai ba jong mo la constituency Ba hiwi jaka ki jet ibreu lang kat kapisa. Anda hanong kram pada dalangok ba. Ki kan taj me pisa tu. ka we ka long ba ka ni ka pisai ni ma ban le ba ka don not ha bar ka constituency re ka ba ni semua ya kita ba ka long ba kinang banjit ya kinong mikmat da ka pisah re ki pisah ya ki parti parti pisah de ya ki candidate te hanong kram hi ka we ka long ba kili ki bri ba ki set tip hi ba kali kinong kram kili ki bri start ki ba pinlet pin bi de ki pisah pinom job election te pinya pen hi ko manong kram ki bri bijit ta ka jingi ki beri bijit ki pe ya ka jingla ga jong candidate kortong bat jong ke parti ban manra ya ka secara khadar ka ba ya deidur bat ke jingkwa ka jong pai ba tigi nongkrem ni nong ya ke burom sakli ba haba wat badan i lono kro parti mo ban leit ban the pisa sai Henry hoi ong ba ulit yara ya ta kala ban kalau kata ke jingarap ni ka thiet bot kata ting ke siong hau trai ban su thui kata Henry ka pisa ka dan te ning so mu su ne ki pai ba krem ba ki jit ki nang ban jit ya ka parti ka ki nang ban jit ya u kortong ba de Shisha ban le assembly pi ban jit ya economic mat tang da ka pisa kam le su ba jit economic mat kalong ba kitu kijit ya kinong kersa jadi ba kam dei su ga jingjit no mikmat kra dei ba ka jingthiet nong kersa te hilai ba ngi so tanak kalong ba ki pai ba nong kram constituency maurung kene constituency nang ta han mi hanot chlong maulai kijit kinong mikmat kimsha bakin sha thiet ha kita ki businessman ba kin yo ban yale ban shom ha ta ya sam te ni semua shibone ki pai ba ki je ki ka parti ka pai le election klem ki sa hoi don ki bakren ben yong ma ka parti ba ben aborti ho ki don bakren ben hero ka taru ndai ni ba dei no ba ka dei kam jong pai ba but ya bang don kam in the issue pai ba Balai pijit pi penyang kertong kendir ngi ni konsim ten kertong ki wat pra ma ki wat kertong pra wat sembol pra ti balai pi penyang lang ti konsi kai ka daw cuma tai ki oi gelong ba ban super yang kertong kam dei ka kam ka be pi wat ki parti di ba naba kila ban pen yang ki palat ikisan phong dili ki constituency pen ke BJP ke pen yang maximum ke TMC maximum Congress maximum ke NPP jan borok hat pen yang Henry ni naga liang ke jongi baling ni pen yang kendia kalong larang nyim do ya ki bril ki Batskhem kanong rip but kiba don kata long no kiba scam konong rim but kiba long committed ya kata ka principle nim a ki you know party ticket ke dia ada election badin kata ba ini hari ki election badat nim pala ban ai ban bu kertong kabar party constituency ya ka negara lain but kawai kala banong ba Kibri initially maybe what kibri beran kamen sim bentrai na kabenta kampai ba Henry kidang don gejing artit maybe
ke por lagi kindet benai balik no mo ba kumno ni election klem pisa amar ba kala penrung ke jing perkat jong kibriu na tu kena hatu temen ba habai election happen kam pisa ti maybe kalau ba wiki briu ba ba kan penong rem scam penong rem ki ba bet ki ba khu ya kayak kom im jong ki kom tri ta jong ki maybe kalau ba kim patron kita confidence ba kali ka narrative ba ni ong ba ya ka politics someday ben shin tang lagi beri ke ba don span dai lagi beri ke don community ben shakli pai ba maybe kim patron confidence te kim one meet shakmat akaban ya de election maybe kita ki ada Piong ba pim ju penyang kertong ya kibro ki bala adap konteng ne na koi parti pis chai kandidat malai pi penyang ni pi pi ba thamai ne pi kawai ke long ki haba kibreu ki na kawai ke parti se kawai ke parti katu ki jingken ti ki ke pen pa ba kimdan kono Batskhem haba kimdan kono rem ke Batskhem ti kumnu ngin pri election na ka parti ke bangilong ka de ke parti ke ba kwa ban don kita kan nongrem ke Batskhem haba ngi election di pila ban pek ma ke jala ke jongi naga regional party kile join shaka national party naga national party kiwan join shaka regional party nak congress kile join shaka BJP naga BJP kile join congress belum ideologically gilong opposite di hang tu kenla ba kibri kimdan but haba kimdan konongrem wati pai baru ki kurma tengi ku party ba ni seng ikwa ba nilwan ra ya kata ka principle to politics like politics ka pension nongrim halor ki nongrim ki Batskhem te habangi sengi ka party halor kata ka idea halor kata ka jinget halor kata ka philosophy nimla man chu compromise tang man ya election min ka de bo pan na ka party na ta kala ya ki bala ya le election na ki we ki party nim sutunal banai tiket na ka party hari ni kisngi kadan ke jikenok ba ka VP ka kamkan persyak ba ya ka NPP ka do badan ki pokat ne ki konsiro ki ba tanamar ba wan pra kilim tu ki kertong jo ka NPP tik pi ka we galong ba ni kren persyak lut ya kinu ki party ki bale ki kam ba ya wesin shar ina banong ka jing shar ka ba nong anti people te ka NPP ya kata ngelai ya jing shar jo ka sansnan te haba ka dei ka principal party ka party ke ba yalam ya ka sarkar MDA te ka dei mansin ke jingit kle te gi happy ban an khamban ya ka NPP ya kata de kalau natural ha but we party ru what is congress ka bomna ka boru haba di dei ban kan persai congress ni kan ya ki kam chon ka congress party ke ba hagi por ke ba la le no ya kata ke bangi dei ban kan ni kren we di UDP ru ni kren ya kata tan ba kalau ba ka NPP ka dei ka leader mo ka dei ka party ka bayalam ya ka sarkar MDA de pat kibun ki scam kibun ki ki policy ki ba long ki anti people policy ki jom ki tingi happy ban kren ya ka NPP ya kata kalau ba ni kren be ya ka bagi dei ban kren but ni lebe ya ka politics ka jom ni ngem concern kan kata kumno kan bi kumno hendak ke bagi kuat baik kan ba ka politics ke jomi kan narrative ke jomi kan klan but haba ni ong ba ka politics ke jomi ke ka politics ban adi sikri ba